Ki longkmie, ki longkpa kiba ïeit, ki nongïalam jong ki khun hun Sengkhrang kiba ïeit ki jong ngi, ba la kyrshan tyngiah ïa ngi, ki riew rangbah na kylleng kylleng, nga sngewkwah ban ong ïa phi ba ka sorkar kumba ka jubab da u Chief Minister naduh ka sngi kaba nyngkong u jubab biang ïa kane kajuh. Bad mynnin ka jingïakren ruh kajuh. Ki ong beit ba kan ym don kata ka jingtei permanent, kan ym don kata ka jingtei temporary, kan ym don kano kano ka jingpyndonkam ïa u lum pyndonkam. Te haba phim donkam te ai ngi ka jingthoh ba phim ai shuh ïa katu ka company, pynphai biang sha ngi u paidbah te. Ka dei ne kumne? Ngi ïakhih baroh shi katta, ngi ong ba ïa u lum pyndonkam wat ai ïa kitu ki company. Naduh ka sngi kaba nyngkong u Chief Minister bad government ki ong ba ngi la ai tang ba ngin ym pyndonkam ei ei. Phi ngeit ïa kine ki myntuh? 60 snem ki ai. Tang 10 snem ngi la klet lashai ïa kane ka issue bad kin sa sdang ban pynkhlem ïa utu u lum pyndonkam. Tdot te tdot, kumba ngi ong ngin ym lehkai ne ka mat. Phra sngi ngi la shong hangne, da lei lei ngin ym mih na kane ka jaka kat kaba phim pat ai ka jingthoh kaba phin scrap ïa ka 36 akar na ka agreement sha u Umiam Private Limited, pynphai biang ïa kane ka jaka sha ngi u paidbah nongshong shnong, ngin long trai biang sa shisien.